Kubor nagaslem jong unongsan hima. Adi na jaitia na is jaitia dengan sak ngapulus ni dengan sing badan mo ki nong yalam jongi badai ba arden ide mo iba yalam ini syapang kata kalawe ke ba mit ya kata kalawe ke jongi ke dengan sing komen bang ngar kum khanak pule ngasio kadno kapang ka mesim mo nabenta jongi isyak tangan nabenta kalawe ke jongi te hakan de kapor ngakwa ru mo baki nong mikmat jongi nak kitan jongi dak keleng mo di constituency ngakwa kin bakin pit ya kane bakin sing thok kin ya kata kalawe jongi habaki kilayeng bat kilakular haswa baki la ban register ya lade ban long ki wei kinong ya lam jongi ha ki snong ki thau ha ki thain bat constituency ki jongi tenga kuak ken yaki baki kum baki la smai ban syakri hok ya upai ba kiro ken kan don ko juk ka sim kum badon di ba arden ba ingyeng nak benta jongi ki khun ki jongi kum baki ong ki ijat ben riu hatu pen is syakin ya kata ka ijat ben riu ko jongi balai ki shuhun mo ban pek kum ne ba ki khun jongi la shai le ki pule kat no ki kmi ki pa ki jongi ki tre ki ta ki rap ki riang ki syayo slab upria hatu kim dan se kata ka sim ba kita ki kmi ki pa ki jongi kin supelut te dan kum ini iba layeng balak kelai nak benta kari berkajak benriu ko jongi kat no ngadap dak jing dokumen ke bakrau mo nga aingu ya oblay badan kum kini kum tangaru dak ba kini message ngakwa mo ya ki beriu ko jongi bakin siau thok ken ya kita ki bapat kendit benriu ken hakano ka dur bangin jit sisa ya kita ki beriu om tang ban kita ki beriu bakwa ya kata ka buram ya ka met shil dia kata ka jing imba shimet ndrekin kwa sisa sisin balong ban yeng dak bentau kajai benriu ken yeng sisa ken bakin menra ya kata ka jing kala ya kata ka jing bah kumba ini iba jongi ikloi banding ngakwaru ya ki para laki dan hakano kano ka jaka kim dei penting kiru ki dei ban mi khmat kumba la don inong ya lam balingin ting ni dei ban wan bantur kenang bangin yo ya kata sisa ka hok ka jongi ka bangi dei ban yo haf kum kini kisni baladon kum kini kenong ya lam kumta ngak turu ya ki wei baki dei ban wan syakmat bakin mi bakin peni ya kata ka sap ka jing start sisa lada ubri ubah start untip ro ya ka hak sisin bangila don ya ka jing start ngisio tho ngitip ro ya ka hak kano ka hak kadai ka benta ka jongi kano ka badai ngimdei ban kini kano ka dei ka bangin kini ka badai sisa ya kata ka hak ka jongi kumta ngaya wa dia ki parasamla bakin ya mi bakin ya tur kum ka kena pulingi don ngasio tho ya lade la shay le sisi ngadon kam ya kata ka hok ka jonga kamantoy ayu ngan supule la dangam yo sisa bentre na kamanta ka jai bersisin bangiru ngin yo ya kata ka hok hakano kano ka jakka ngitip ngin syakri hok ya ki bai ba namar ni dang pule ni snutu ngim yo por ban yesyong namar ni hapan krek kot mentar ngim winot ban krek kot ban pule te ladang ngim yo kam la shay na sisi kamantoy ayu yang ni te ngangas ngutu kapor yang ngangam don namar ngadang don dang long kena ka ba pule tang ba kawai pat ngawan hang ne ban ai play mo ban ai mesim ken ban yo isya kita ki sarkar mo kita ki nong yelam jongi kat no ki khana ru ki trangken tengawan ngam yo ban syang hendrenga suat ai play pi baro ki bat simenta nang hakan kane ke polisi tengah ai play pi tang katahi Kuble shubun.